mentah kasni kadai kajing dap san slam jong ipa jopi ini di ipa jopi ini di mi idap san slam tengi wan ne ban duai nak bentah ka mensim jong ki kimla syu ban wan sengi hare kadai yang ibat pengkrek ban leja syabat ki dengan pulena ka sin jo ublei syo bang nyuk ban ruai ka wi kajing ruai bat ngin saya pendam lang kajing duai dengan pulek dia dengan puletang kendiat maka kitab jing penpau kitin ki baong kumne bat ngalayo snow ya ka kitin na beneng ka baong totok sup kita ki bayap ki balayap no ha utrai na duk mentah bakin yo syong thaj no ha ka jing 3 minut jongki naba ki lale ki jing le jongki ki abut ringkat bat ki ha kitab samru ko ong bah ka jing kemen kalong ka jing yap jong ki rukut ngingim la syuban yo iya ki mentah bat ki kim la syuban wan sengi ipa jong pi bat ime jonga kim la syuban wan sengi rai ka dayangi ban perkrek ban leja syam bat ki te tongin ya ruai ka wi ka jing ruai ka boong tang ka koros ka boong ngin ya yang barok khoj ban leja syam yo jisu tengin ya ruai lang bat ngin saya ruai lang so pun wai kadu ngin ya yang khôi nghìn lệ ya chem ya uji suha ka step ba ki ba ya kin ya mi pa nghìn ya yen ba khôi nghìn lệ ya chem ya uji suha kun bring nghìn ya ka wai ba turing ka to kat kum ka tin jo ublei kini ki balai othia barok kini ki balai othia kin saya mi pat bat mangiru ki badang im min sayo ban ya her ban leja syam bat utrai hang te hasun beneng te tongin ya bulang ki jing duai ba kini ki mesim kini ya mi pat chua dalai lei ngingin nom la ban le chua rai maki kini ya mi pat chua bat mangiru ki badang im ngini ban ya le ban ya syam bat utrai te tongin ya duai lang sa pon waya du trai ngi da ai ngo ya me ko pa hakan ka klet mat ka ba mentah nyuan hang ni atrai na marka jing dap san snam jong undi ukpa jong ki khon uba mela sim no halade ko trai milo ino hadin nyangut ki khon kan thai bat chenrang trai tang hanga marwei ko pa ringa snow bangam long marwei na marba ma me don ringka ko trai me psa yang ni met la step me hikai yang ni rumun sim jong me ko trai bar atrai ba me me ker khu ya ka yin ka sem bat me hikai ro rumun sim jong me kum no bangin em ka jing em bangin ap kme kata ka jingwan jong metrai kena bangi ni ki badang emro ngini long ki babet ban le jasyam lang bat kini ki balai othia ka daumet jong ka khendau bat hakata ka jing kerseu ka jong me hakata ka jingwan hakatu roi jong u angel rang ba ki baya pa u kris kini mi pat chua bat mangi ki badang em ngini ban ya her ban le jasyam bat utrai hute ya sun menang trai map yang ila da me syam jing duna kena bangin yo ban long babet bat kini ki ru ko jong me ki balapan kre aswa bakin lek no hasyo bakin kut mesim no bat ai bang ngiru atrai ngini long kumta ke hakmat jong me haka kerteng ke jong ji sungi duai amen bolong atrai bot kan no atrai ni bang la bakwa da me wan shayni to adam ni le ni ni khawai ba ni ai personal jong hati ni kar bari kar sat ni sa ni ba ke kan ni ni ko ni jong ni saya kerja bahasa ibu ini ini wa'alam syukriya ni kita lagi susah itu di kabel kondisi itu kan amin